Paralok baroh, mynta nga wanrah biang sha phi ïa kane ka competition khwai dohkha kaba heh bha hapoh Nonglang. Kane ka jingkup khwai dohkha ka long ba biang bha namar jong phi ban leit sha kane ka competition khwai dohkha ha kaba ka bai rung ka long tang 1500 tyngka hynrei phin ïoh haduh 10 tylli ki lak. Ka pher tang kaba nyngkong 2 lak hynrei baroh ki dei tang 1 lak 1 lak tyngka hynrei kaba biang bha namar jong phi namar ba ki lak kiba bun bha. Kane ka jingkup khwai dohkha ka dei hapoh Nonglang bad kaba dei hapoh South West Khasi Hills District, Mawkyrwat. Te sngap ïa kane ka notice khwai dohkha kaba ngan pyntip sha phi mynta khnang ba phin tip bad ba phin leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba biang bha namar jong phi ha ka 17 tarik June 2023. Te ka jingkup khwai dohkha ba pynïaid da i Bah W Wanniang ryngkat bad Master B Sangriang bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Nonglang, Pung i Bah T Shylla, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat. Te ka tarik kan dei ha ka 17 tarik June 2023. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2:30 janmiet. Bad ka dor tiket ka long 1500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ngin ïa sngap noh ïa ki prize kiba bun bha haduh katta katta. Kaba nyngkong phin ïoh 2 lak, kaba ar haduh kaba 10 phin ïoh mar 1 lak 1 lak tyngka. Kaba khatwei phin ïoh 30,000 bad kaba khatar phin ïoh 10,000. Bad ka don ruh ka consolation prize haduh 30 tylli mar 3,000 tyngka. Consolation prize 30 tylli mar 3,000 tyngka. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai 1 ton ha ka 9 tarik June 2023. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka Siwa Cup, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Lada phi kwah ban tip kham bniah sngewbha phone na une u number 6909120312 lane 8873460606. Te paralok baroh, nga ngeit phi la sngewthuh bha bad nga ïathuh lypa ïa phi ba phin leit shuwa kane ka 17 tarik, phin leit lypa 16 tarik namar yn dih tiket lypa naduh ka 16 tarik kaba dei sngi Thohdieng ha ka por 2 baje janmiet. Te sa buh jaka lypa. Te paralok baroh, sa leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba biang bha namar jong phi namar kane ka jingkup khwai dohkha kaba dei tang 1500 hynrei phin ïoh haduh 10 tylli ki lak, kam dei kaba kai namar jong phi. Te sa don bok ba phin ïoh beit ïa kine ki lak haduh 10 tylli. Lada phi ïoh ba nyngkong lei lei phin ïoh haduh 2 lak. Te kyrmen ba phin ïoh bad sa leit khnang sha kane ka competition khwai dohkha hapoh South West Khasi Hills, Mawkyrwat, Nonglang. Te ka pung ruh ka long kaba itynnad bha haduh katta katta, sa leit bad ïa shim bynta ha kane, nga ngeit ba ka lak jong phi ka dei ha kane ka sngi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi namar peit ba bun bha ki lak ba buh hangne. Ki ruh ki nongpynïaid ki la buh namar jong phi. Te sa leit khnang sa pynlang sa 1500 tyngka phin ïoh ei kine ki lak haduh 10 tylli bad kine ki consolation prize haduh 30 tylli mar 3,000 tyngka. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi.